Ka FKJGP Seng Kmie ha ka sngi nyngkong ka la leit ban jurip ïa ka jaka bretñiut kaba don ha Marten. Ha katei ka jingjurip, u General Secretary ka seng, Bah Dondy Khongsit, u la ong ba ki kwah ba ki kor ki bor ban tylliat ïa ki jaboh hangtei ba kin treikam noh. Ma ngi shem ba ki kali ki dang, kiba wan ban rah ïa ki ñiut hangne hapoh ka jaka na ki shnong bapher bapher, ki dang ïa khleh lang ïa kita ki mar kiba pyut kiba pyut. Te hadien ka jingwan ka jong ngi, ngi shem ïa kine kiei ki jinglong ka long ba ngi kwah ban kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban pynstet ban pyntreikam noh mardor ïa kane ka plant kaba don hangne, ïa kane ka machine kaba lah ban separate mo ïa kita ki mar kiba pyut bad kita ki mar kiba pyut. Ngim kwah ba ki nongmawlai kin dei kita ki sohpdung jong kane ka jaka. Bad ym dei tang ki nongmawlai ruh, hynrei ka jinglehraiñ ka long ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei kum kane ka rukom ngin khring ne ngin pdiang ïa kita ki tourist ba kata ka khyrdop jong ka nongbah Shillong, Mawsynram, la pdiang lypa da ka iwtung ïa kita ki nongwan jngoh kai pyrthei. Da long kumno ruh hapoh shi taïew, kumba ngi i mynta ba ngi la ïohsngew na kine ki technician ba ki la ong ma ki ruh ba na ka liang jong ki, ki la kloi ban leh kata ka trial, hynrei ka donkam tang ka seriousness na ka liang jong ka sorkar ba kan pynbiang ïa ki briew kiba na poh municipal kiban operate ïa kane ka machine kaba don hangne. Technician u la ai ka jingjubab ïa ngi haba ngi kylli mynne, u ong ka trial la dep ïaid hadien ki ar sngi lai sngi ruh. Te mynta hi na ka liang jong u ba ka shong u ba namar ba ki donkam ban leh kata ka trial ban hikai na bynta ki briew jong ka municipal katkum ka kam kaba ki hap ban leh na katkum ki kyndon mo, katkum ka agreement ba lai bnai ki hap ban ai kata ka training na bynta ki briew kiba trei hapoh municipal ban operate ïa kane ka machine. Ka wan ban khmih pat ïa kane ka machine, kata ba ki ong ka incinerator, ïa kaba kane ka machine ka dei kaba thang ïa ki jaboh kiba mih napoh hospital, ki biomedical waste mo. Kum ki thyrnia ki thang te hapoh autoclave, kaba ki kynphad, ki snam, ki tai ba dei hapoh incinerator. Te kane ruh katkum ki jingtip ngi ïoh ka long mynta kim pat pyntreikam. Bad kum ka jingkylli ba ngi kylli na uwei uba ñiah ïa ki kali ba ki biomedical waste, uto lei te u ong ba kum u driver, hynrei u shim ïa kane ka bynta ba un leit thang hi pat shatei sharum tang na ka diesel. Te na ka liang ka seng ka pynrem jur ïa ka jingbym shim khia jong ka sorkar, ïa kaba ngi i shisha ba kam don ka seriousness jong ka sorkar. Khyndiat ruh haba ïadei bad ka bynta na bynta kane ka waste management ha kane ka nongbah Shillong. Katno jingsngewsynei mo, u driver ubym dei uta u technician, un hap ban, ma u hi u hap ban shim ïa ka bynta pat ban leh ïa ki kam ban leit thang ïa ki jaboh ba mih na hospital pat tang na ka diesel.